Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mynjur ka Sorkar MDA banyak keren ïatai ka Reservation Policy ka Dr. Amparin Lindo kabalong ka chairperson jong ka committee roster system kala yathu baka Sorkar kala pentan maino ya ka committee da ka bakala syaban ailat ïakren ka Reservation Policy hakane ka committee batmai la syaru ban mi khmat laingut ki members na man laki sengsan pertai kaban long haka life hawai terik ujemang ar hajar ar pulai haka por architect janmi ka Dr. Amparin Lindo kala kerpat yaki sengsan pertai bakinnya shimkhei banwan haka jinyalang kaban long haka life hawai terik ujemang ar hajar ar pulai yakane ka committee la ailat shibnai banya thir ïatai halor ka jing pentrikam ya ka reservation roster bat ya ka state job reservation policy ngakum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya ngalayo ya ka shithi ka bapenshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala pat lasya yangi bangin include ru discussion on matters related to the reservation policy kabamut lasya yangi minta bangin ya kendu pat kiseng san perthei banya kren banya thir bat banya sngotu jing mutlang bat kita ki political parties baro ngi kermen bakane ka jing ailat jong ka Sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya kane ka sinjam ka pyndonkam kan ulong kata kalat kelinti ka kabuksiar na ka benta ki seng san berthai baro ki pedon haka jela ka bae jongi ngin don meeting biang haka lai poitrik bat mi lenti bakane ka jing yalang jongi kan nang long ke kabu bangin ya sotu kumno banra syakmat ya kane ka isu ke balakta ya ka lek kawan ka yat ka yeng ka imlang salang ka snow shong shngan ka jongi hakine ki kinit sni ki baladem ngakit bokit wiang ya inong shong shnong jong ka jela ka bae ki jongi opinio e kata ka jing pun mensin baka Sorkar kan syah ini pangin yathir alor ke reservation policy